Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Buhrieh phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ai ka sarkar Israel daga pisa la dadon manu bala ban iathuh ya ka jaka ba ka Hamas ka briew jangka Israel. Kishipai jangka Israel kilanang treshi tamanwad ya ka jaka ba ka Hamas ka ikispangun kinong Israel kibla syakem ha ka Hamas ha ka portma. Iathuh baka lingsun jangka Israel Defense Force IDF kala penhap ya ka Shithi hapo Gaza Strip bar ka batho la dadon manu bala ban pentim ne ban iathuh ya ka jaka baka Hamas ka ya kinong Israel kan sa ai da ka pisa bar ka Israel Defense Force ru ka kular bakinyo ya ka jingyada bar laway ka ba phanai. Haga jeng persyang jeng kishipai Israel bani iwad balik pelat no ikinong Israel kibla syasen haki Hamas ka Israel Defense Force kala kerpad ikinong Palestine kibasa ha Gaza Strip ban iathuh hae ka Hamas ka set ikinong Israel. Haga postan ka Israel Defense Force ka terwada ka pisay kitu ki briew kibala ban iathuh ya ka jaka kabla set ikinong Israel bar kabala ban yalam ya kishipai banit pelat bar ban yarap ya kitu kinong Israel kibala syaset haki Hamas. Ka Israel Defense Force ka kular ban ai ka jinyada bat ya ka jingshanya ya ka Israel Defense Force ya kitu kibala ban iathuh ya ka jaka bat ki Hamas kibu ikispangut kinong Israel kiba la syakem ha kapor ba ka Hamas ka hierthma ya ka Israel.